Kani ketiga du darshan Meghalaya bat ni pedang sombhai pi baro syakatup kubor mentaka janmiet shon pai shi kubor ki punya inya pechwai ki mat bekongsan. Peli umin tirang ba akajela u konrat ki sangma ya ke office ke NCC 41 battalion ha Cerangre. Nangjur kajingnya kenat halapangap besyak khang kerep keriang. Yalap election ukertong ke NPP u Dr. DRL Nonglait Hamawati Ribhoi nak kebentar ke election Shiteng Samoy. Bat kiu biang gedor umpnyang hakanong ba jongkeri da kendai po naya Shilita. Mentang inya paishwa syagi kubor na keleng ke jela. Ya ke office badang syupen kenriak thamai jongkan National Cadet Corps 41 Meghalaya Battalion la pli pat ba ne ke sengi ha Cerangre da umintirang ba ke jela u konrat ki sangma. Unia umintirang ba oleh shim bentalang ha ke jingalang tungdieng. Aba ai jingkren ha ke ne ke sengi umintirang ba ula penpau ke jing donkam jong ke jinglong renti ke mensiem ejri bat ke jingkieu ki samla lingba ke jing hikai jong ke NCC. Ula ong ba ke Meghalaya ke don bon ki samla iba pelet jingmut halaki jong ki kam bat ban penpau pertei halo ki jing tibet jongki. Ula pembenaru ya ki jing temu na ke benta ke youth exchange program ban ai jing pensyai ke bakam janai ya ki samla pulie bat ki kadet. Da ke ba penpau bakum kini ki lat ki long ki shabi ban plie lat ya ki samla jong ke jela. The reason why NCC is a very, very important part of a youth's life is because of this discipline, the patriotism, the hard work, and all of these values, something I've been wanting to do for a very long time. We had announced the Youth in the Sports Affairs policy. That policy is not just a document. Policy is a roadmap and a blueprint on how we want to take our youth forward. A policy is a message that here we are going to integrate, whether it's art and culture department, whether it's youth and sports department, whether it's entrepreneurship that we want to do, whether it's youth exchange programs that we desire. The message is that all of these must work together, keeping our youth right in front of us. Ki jungya kenat ki dangyai beteng hapo lapangap hakaput ke jela Meghalaya bat Assam hadian baki nongrep ki la syakhang akaban lek rep keba hakilingkha ki risai jongki lapha ru ya ki bo pahara kan thup ru ya ki pulet komando ke jela Meghalaya ban pene ya ke sukasan hakaba ki bo badai khmi ki la ong bakam don kanu ke jing artatien hakabe dei bat ke hok tan rai jong ki nong shong shnong ban rep ban riang hagatei ke jaka Katu kat neteli ki seng bhalang kan thup ru ya ke seng Khasi Students Union kila penpau ya ke jing sngo khuslai jingmut jongki hakabe dei bat kene ke jing long jingman hakaba kila keno bakadon ke jing penslam ban penbet ya kene kamat bat kila dawaru baga soka ka dei ban tukula no khamkoloi banyada ya kinong rep mi sungu thu bakat kum ka jingya kran bat ki bor ke badai khmi mi sungu thu ba kita ki badan hangtai kimdei satia bagni kran na ta ka sungsuk sangsan redi maki bakwa wanora ke jing e bat mene kat baka jingya kran rangya kiladon ki pardo ki prasnam jungi nak ne ka thailang pangap ki bala syak kni ki wat ki mok khiu la syak siat di ki jeri hadu ba kidan ki bala mensawru tingi sngo ba kum kini ki jingja ku ba ki pat ba ken
kelatiak keladam bat gihapan nakaliang jungiru incesium da kiwei pat kilat kelenti ban penbor kita gebor sorkar keba nomor ngikirpat ngikwa ba nomor bros kata habang keren ke bordar isu ki ong bet ba kadang dei kata ke dispute lani ke bompak la ban penbet mardor nomor kadang don apa yang kejingi penbet put hendai ngisngou ba lar kipat ba jungi ki buram yang takaan hendai ka sorkar ka dei mensutu bat kumno ban yadai ki perdok prasnam jungi hakani ke jaka ngan su ong syai tangkawei beyond the land, beyond the law of land, there's a law of humanity. Kabak sorkar, kadiban perkat sani, ban perkat janai, bakam desu, balong tangke nyong kongu, hakmat jong kipulet juga asam lani kibor sorkar. Ki jingikren nen kasngi hapdeng ki bo penyak ke jela Meghalaya bat Assam hakabia dei bat ki jingja halapangap. Kim shimna seiso ai ruem hakabau sembut mentirang ba ke jela uba sngau bahalang dhar. Ulaong ba 4 la ban penbet satyai ki katu kat ni kimat. Ulaong ru ba kinong mi khmat jong ki shnong ki DC bat ki SP na baro artli ki jela ki leshim benta ha kani ki jingelang. Udhar ula pensyai ba 4 shim satyai kanu karai ha kabiya dei bat ka jing sedang biang ya karep karyang ha kani kathan. Kani ki jingelang kalalong hadien balami ki jingye khi persya bandawa penkenria jaka ya kekenhun pulit Assam na luom pentor bat banyadaru ya ki hok ban rep manriang jonggi traishnong. So today lapping up issues, there is a meeting between both the villages and in the presence of both sides of the district administration. So somehow the meeting is went peacefully and there is some issues yet to resolve again. So it may take time, another day or two. Today not yet resumed. So today both the villages they have come together both sides and in the presence of DCSP both the state government and some issues that is still left and the meeting is very good, it ended up very peacefully. So finally the decision of how to go with not yet come to conclusion. So we'll let us see another 2 or 3 days. Because as of now, when both the Chief Minister is coordinating, even the Chief Minister of Assam and Chief Minister of Meghalaya, they are coordinating about this issue very seriously. Kertong ke seng NPP Dr. DRL Nonglaj ngula pelong ke jingelang patba hayo mahawati ha ribhoi banwat jing kersan na kebenta ke election shiteng samoi saga yang doba tauan jong keri ula kentu na kebenta ke jing teli bat karoi kepar ha kaba ula kerpat yakipat nong tap vote ha shilenter keri khasi bat jaintia ban kiar na ke jing sngowi pher seng na kebenta ke bha kemiat jong ke im lang ke salang uba nonglaj ula ong ba utmu ban trei na kebenta ke bha kemiat jong ki trai muluk lada usyajit bat ula banjur ru ba ke jing teli ke dei ke lenti sya karoi kepa Persyak parti Hanai ban ai ya kajing kersan Hau ketong jaga National People's Party Ka parti Kabayalam ya ka sorkar ha ka jalan Badagata Nginlek kom ka ikhtiar Kabaklan Ban kren na parlimen Ban penurlong Ya kini kijing dankam Jang upaypa Hapo jang ka jalan Nga kenturu ya pi Ban wenno ya kanya isi para beliau. Ban pengki ban pembitar yano bat persya yano harai ban khan ban duriap nakamenta ka ha kamiat karoi kapar bat nakamenta ka jing songsok songsngan hapo lakajong kajela ban sembut Menteri Rangba ke jela Meghalaya uba sengau bahalang dhar nen kesengi ula ong ba ke jela Meghalaya kadang ap ya ka jing ai jingbet na ka soka kemi ban plebiang ya ki hat kaput bat ban penklan ya ki lat khai pateng hasilenter ka kaput bat kari Bangladesh ula ong ba ya ka jing ai jingmut akabia dei bat ki hat hakija ka kaput bat ki lan custom station ladap ha syaka sokar India bat menta ka soka pedeng kadang bisa benia yaki Ula benrap ru ba kajing plebiang ya kihat ke donkam ya kajing menjur na kari India bat ri Bangladesh namar ke donkam ya kajing trelang jong baro arteli kiri. Today about the lapping out issue now present is not about border issue. There is some livelihood confused. So about the border issue, so since when they appoint their official chairman regional committee from the side, so we will meet both the chairman, we will discuss it accordingly as we have discussed like before.
No, that obviously there are numbers of proposal has been sent to central government in terms of border huts or this LCS. So we are waiting for the approval from the central government because this international thing. So we have to get consent both the side. Otherwise, we cannot open only from India. Either they cannot open only from Bangladesh. So the proposal is under screening as of now in the government of India, maybe in coordination with this government of Bangladesh. Ka BJP Meghalaya unit kan sa syem ya karai ka bakaddu halol kertong na kebenta ke election shiteng semoy sya ka ying do ba thau an kari na shalong ha ka jingelang ka balalong syai ka sngi umentri ka so ka jala ba el hek ula ong ba la jet saungot ki kertong ban pentikna ba ka seng kan ye khun da ka balai luoj ha ka ni ke election shiteng semoy ula benrap baro ki seng san perthei ki la penyeng la ki jong ki kertong bad ula penpau ka jing kermen na kebenta ka seng BJP da ka bakadau ya ka jingkiu ki ba ai jing kershan ya ka ni ka seng ha ka jala ba hek ula ongru ba katu kat ni ngut ki nongelam kentup ya ki MLA ki la penpau ya ka jing angnut ban penyeso sya ka seng BJP na ka liang ke election commission kan sa penbena ya ka tarik ban pelong ya ka election shiteng semoy this month. But until now, since we have got 4 names, will not be mentioned any single name or anybody's name, but we have 4 candidates who are aspirants to contest for the MP by-election from Shillong parliamentary seats. All political parties, they are fielding their own candidate, and BJP also fielding their own candidate. See, they have their own agenda. Every political party, they have their own agenda. And BJP also will give you this very strong agenda when the time will come, once we announce the candidate. 100% we have a chance to win. Everybody now, people are calling from all over the states to join BJP. Even the sitting MLA and ex-MLA, many of them, they have met me also personally. They want to join the BJP. So now the acceptability of BJP is very high. Many of them, not only of Khasi, not only from Gentile, even from Garo Hills also, they have approached me personally. So they want to join the BJP and we welcome them, but in the right timing, in the right time, they will join. Ya ka ying school ka balatay thamai jong ka umjong RCLP school la play hne ka sngi ha umjong aka balay don lang UMLA ka than uba Meryl Balls im mal deputy commissioner Abilash Baranwal ya ka nega project la bay tingka lingba ka district mineral foundation jong ka scheme PM KKKY ka bakentup ya lightly ki kamera kelas hadien bala bujli no ya ki jingtei ki bada ki siet bat ban kentiu pura ya ka khnang bakan long ka bebet bebiang Nagaliang Deputy Commissioner ula ai jing kershan pura nakabenta kani ka school haswa bu unmi no na kani ka district. Hakawai pat kaliang ubas im ula ai ka jingiro ya ki nongelam shnong bat ki officer ha ka ban penbiang ya ki jing don kam halo ka jing sam ya ki jing nang jing start ha kani ka than. Bat gilayo ban menjur naga benta kumno ban penrung ya kani ka additional classroom hakane ka school bat ka shnong ka jongpi te ngidap ng sukumen ka bakraw bani I baya ki jingerap ki bawan sa ki shnong sa ki school nagalyang jongpi ki dong song shnong pile baha bat pi pentri baha yaki katahi ka wara ya ka jinghun ka jing snautonat bat bakum unong yalam hapo kane ka dong bat kathan ng snautu biang ba katno ka don kam naga benta ban pentikna begini ki heb ke berit ki jungi bakin light naga sngi na uslap habeki shim ya kapor ban pelejing mut hagi school ban yo jing nang jing start La pelong ye ke program penrung dekot syagaseng National People's Party Hamadan Betasing Kongpara ha Southwest Garo Hills agwa palat shi hajar ngut ki brio ke lalit penyeso eladie bat kene ke seng ne ke sgi agane ke program lawan benishim benta da menturang ba ke jela u Konrad ke sangma kum u kongsan ringkat bat ke MLA u Subir Marak Sanjay e sangma bat u Yan Botham ke sangma tinong elam ke lapen pau ye ki kampen roy ki bedang ya chikmat bat ye ki program ye rap ki beper jong ke sokar hapo ke jingelam jong ke seng NPP bat ke la kenturu ye ki patba ban penklan syu ye ke seng na ke benta ke roy ke par ke bayai beteng ha ke ni ke than Acung parang ba akan pabo
Rat sangba. Aceh aso. Bicara mandalang dia akan apa kuala ni dong. Hai. Marang dak. No. Hakajingya lenti ke bakam kerpang banyadai ke riti ke dustur bat kumjuk ru bantau kilat ke kabu ki batamai ke sailum ke bamut uksai nari lum ke lapau kum ke wei ki karkhana ke badai tang maka bat ke badai ru ke baningkong ban penmi uksai rendia hapo ke jela Meghalaya la seng yaka da ke jing temu ban kentiu ya ki sap than jan tenrai bat ban penmi kam penmi jam ke sailum menta ke yeng kum ke nuksa ke ba ai mensim ke biadai ba ka jing penkelat thamai ba jing shanya nalade hapo ke ni ke jela tunginya shashkor shipor yakini ki khubor Uba walam bok pengrop unong seng jong ka sailum ke badan halum dat klab hoi rembong ulas dang yela ka jong ka jaka pen mik sai rindia hajela Meghalaya ka badiru kerpang bahana ka daw ba ka dei ka baningkong hapo ka ni ka jela habaya kran bat ka didi news Meghalaya ula batai shapang ka jingya linti jong u bat ula ong ba ulas dang ya ka ni ka project house nam arajar khadnyo ula batai baha ka ni ka jingya linti jong u ulas ngothu shai ya ka jingdan kam ban penyar shu ya ka jing trei jong u namar ba omdan kanu ka karkhana hapo ka jela ula kran ro halor ka jingri ya uknyang rindia ka badan lai benta bat ula ong ro ba ukwa ban penyas no lang ya ki ni ki jingduna ki badan menta ula batai shu ro ba ula yo jingkershan na ka nekta bat prime Meghalaya rengkat bat bun teli ki jing hikai bat ki jingmut ki paper na ka prime tu ya kini ka projek ina sedang nadu usnam arjar ka nyok ada ki mesin di bakangret bagi ong ki nomor saka te aku jingga tinggi badang don kam su ban nak he ya kini ka kam nomor ba pasti tinggi 4 don nomor berkumbang itip ke circle sel dan hilai tinggi benta te haka sektor ke beningkong ring sektor ngiklan ba nang ta haka fabric sektor ru ngiklan ba ke bangi trot tadi kanika spinning sektor te ta ke jingyo i ke jonga na perhat ba ladon kam lakum no nyen yele pan bridge ya kanika gap mo ke ba kapren kini artili te dak jing yarap ke ba ngayo na kanekda nang ta bat ka prime nang ta ki training lingba ki jing kai ki per ki ba ngayo na prime bat lingba ki ideas ki bukun ki ba ki mentor ki jonga na prime ki yarap janga ngala ban penhe ya kene ka kam ga jonga ni ki makalum ta nakawai pat kalyang ula penbiang ru ikilat ai kam ai jam nakabenta ki briu jong kani kathan khama shwa ula ong baudan tang laingut ki nong trei bat menta pat kani ka karkhana jong u kaladan hadu khat saungut ki nong trei ki badai na kani hi kathan ula penpau ru ikjingkerman bahadien habut unla ban penmi khambon kilat ai kam ai jam shaki briu jong kani kathan te kajing ai kam ai jam kumba kalung mentang hampala bana sibut aga tu unit ko bre bumi don kumba laingut ki kena di bayarap di lokal nang ni mentangi don khat saungut dengan kermen bah kini ki benai ki banwan ngandang la banwara sakat tu kami tadi misi tingi tharai nge lakum no ki nong trei hang ni ki nom duna jaka arsan not nang ta su saki supplier ru ki don ki supplier ki ba kolek yo ukun belum yo skop nyang na ki snong ki per joko di boy district kini ru lakum no yang mentah ki don arpungut nang ta saki nong thain ru te lada khen ki jingdan juga ni ka karkhana kumba kalau mentah kala yarap haya ni tam jaga di boy district dan du bangayo treh ni ngalayo ban kersan haying teh marman kapor ngasu syong ying be jisu arab ngalaying ngalayo ban kersan haying karena nengkong ngaingu ba mo ba ila yu ila aikam yang ni kaban nengkong ano sungu daki hajar ngot kinong ri knyang rendia bat kinong thanjan rendia kilayo jingmentoy nakani ka karkhana penmi iksai namar ka penbiang ya kayo kahan nakabenta kiskum rendia na kinong ri lane kinong ram bat kani ka karkhana kan penbet penbiang ki mar ki mata ki badon kam hadu ka tingkong ying jong kinong thanjan
Kakubor na uba pengrop syaki samla samhoi kadei baki brio kim dei bansyusyong alhia na margani ka jok menta kayo lat ya bon teli ki jingmut bat ki lat ki kabu. Ula penslur ro iki samla bakin long ki baperkhat jengai. Masih sekarang syaki samla ke setiap kejongi terpang syaki samla kapiu migrap ba ngemdai ban syong pilkiti ni bon ki ideas ke bengila ban yo kini kisni nakini ki kor ki bor kejuk ke pemerintah ngemdai ban sakut haju rengi ban perkhat penting outside the box kumbaki mo ti kumba kalau mentak setiap sungai ke pun di bentah kadang syania ki wei pat ki jelah ki ba marjan bat ni kan ni ki ba ham jengai ru unjuk te lada ki mi ki samla iban perkhat thamai iban wat ki lak thamai ban sengkam sengjam ka ba ngim dan kam ban ka ba competition kadang duna te katakan yarap sibun la bentah ka di samla ke jungi ki ba wat kam macam nang ta kan yarap ru ban ai kam jam jadi pun samla ki jungi akan ni ke ri ke jungi bat sakawi ka message ke long ba wat tim apa bisnak ni ke kam dan kam ba pin ai tilut dan kam ba pin trashtom naman ba ubleru yarap begitu ki ba yarap Kasailum ka yeng menta palat banya kabakalong tangkum ka karkhana penmi ksai rindia kadei kadak kashin ka bapau shinna jong ka jing pen kala thamai ka jing shanya naladi bat kilat ki kabu hapo ka jilla lengba ka jing trish tam bat ka jing yo i jingai uba walam bok pengrop tang ba ula penki embyang ki bor ka ikhtiar jong ka jan rindia hapo ka jilla Henry ulala ban aikam ai jam bat ai mensi mi ki samla ban ngen hakila thaukam thaujam dalade pat ban perkhat kham jangai na ka benta la ka jong ka jing im Bureau Report DD News Meghalaya Mentang inya page ki khubon kelengatan syatei la mingi Ka jungilang ka bakat sau jong ka Brahmaputra boat ka lalong hanong ba Guwahati ha ka bala bisha bernya ha ka bedei ba ka jing penyar syu ya kilenti ya lieng ni kilenti ya jhat ha ka tan syatei la mingi jong kari Menteri Soka Pedeng Usabananda Sonowal ulaong ba ka kit ka ba ya ki mar ki mata ha ki ki wa jong kari kala kiu stat ha ki ni gisnam badang syudap hapo ka jingelam jong Menteri rang ba du jong kari Narendra Modi rengkat langru bat ki weipat ki projek tei jing tei hakani ka than kani ka jingelang kala banjur lo ka jinga treilang ha ka bedei ba ka jing sumar ya ki ki wa bat ki saudong saukun jongka ka jing te lakam ya ka jing shlei bat ban penbahan ni kentiu ya ka let kawan hasilenter kawa Brahmaputra bat barak Very important. The Brahmaputra and Barak river system form the backbone of inland water transport in the northern region. Inland Waterways Authority of India has declared the Brahmaputra River as National Waterways 2 and the Barak River as National Waterways 16, which provide strategic opportunities for strengthening regional and national connectivity. National Waterways 2 on the Brahmaputra provides an important inland water transport corridor connecting Assam with the port of Kolkata and Haldia through the Indo-Bangladesh protocol route, thereby providing access of the northern region to mainland India and international maritime trade routes. The waterway network of the northern region also has significant potential for enhancing connectivity with neighboring countries and supporting India's active policy through regional track and multimodal transportation corridors. Mentang inya page ki khubor na keleng kari Kador penyang petrol bat diesel kalakiu biang da kandai pau naya mentagasngi hakabadeiru kajing kiu dor kabaar hapo shitayo. Anong ba Delhi ke petrol mentaga shongdor kandai pupratingka andru pusau naya shlitar
kat ba ka diesel ke shongdor khandai phuwei tingka bat san pupran naya shilitar ha Mumbai ke petrol ke shongdor shispa nyau tingka san pu khandai naya bat ka diesel ke shongdor khandai pesau tingka bat pranaya shilitar ha Kolkata ka dor jong ke petrol ke long shispa khandai tingka nyau phau naya bat ka diesel pat ka long khandai phun riu tingka nyau naya shilitar kat ba Chennai pat ka dor petrol ka long shispa sau tingka sab khandai naya bat ka diesel pat ka long khandai phun riu tingka khatwei naya shilitar mentang in yapai shiki khubor na kaleng ka perthai Menteri Rang Ba du jong kari Narendra Modi ulashong yakran bat ke Menteri Rang Ba kari Iceland ka Kristron Frastra Dottir hadian balawai ke jingelang India Nordic Summit ha Oslo agaba kila kampale jingmut halo ban penklan shu ya ke jinge trelang jong kini ki atli kiri kini kinongelam kile phli jingmut halo ki benta ki bakam kongsan ki bakentup ya ke boarding ke bakhoj ke kamri dokha ki kor ki bor ki badang mi thamai bat ki wei katanat ki kambari kala ong ba kani ke jinge kran kala kentup lang ru ya ke khai ke pateng ke jing bei tingka ke jing penkala thamai ki bor ki digital ka jing trelang ha ka than arctic bat ka jing ya kelyang jing tip hapdeng ki pat ba jong kini ki atli kiri aga babaro aliang ki penpau ya ka bor jong ka soskular khai ka India EFTA trade agreement ha ka ban kentiu ya ka jing dei ha ka yo ka kon mentang nya pai shiki khubor ye lekai ka Brazil ka lapan bena ya ka kerteng u Neymar ha ka kanhun ye lekai jong ka na ka benta ka lumpung World Cup ka ban salong shen ka badai ka dak ka shin jong ka jingwan pai jong u sha ka jing ye lekai football hadian ba ulangat ha ka jing bensau la ka tu kat Nepal u coach ka Brazil u Carlo Ancelotti u lapan tikna ya ka jing jiet ya u ha ka sngin ningkong da ka ba ong ba u ne u rang ye lekai khmat u bala lai pusau snamurta ulala ban koj ban khia pura bat ulala ban ye lekai baha hadian ulahap ban shong that shipor na ka daw jong ka jing mensau u Ancelotti ula ong ba ka jing jiet ya ka kanhun la pan shong nongrem halo ka jing bet jing biang jong ka met ka phat ba ka jing la ban ye lekai baha bat om dei halo kanu ka jing sngo kat ba kari Brazil ka pan khre ban job biang ha ka sien ka ban riu kum ka la du ha ka ni ka lumpung World Cup Teman tapat inya pej ya ke jinglong jingman ke sun beneng ha ke leng ki benta jong ke jela. Hatura ke jing kriat ke long apusau degree Celsius pat ke jing shit ke long laipu ar degree Celsius ke jing sngam ke hau ke long rupusan na ke shispa ke jing hap slap ke long r.san millimeters. Aba pai pat shnong ba shlong ke jing kriat ke long khat pra degree Celsius ban ka jing shit ka long apnyo degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long nyo pu an na ka shispa ka jing hap slap ka long 100 millimeters kat ba ha jowai pan ka jing khat ka long khat pra degree Celsius bat ka jing shit ka long apun rio degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long nyo pusan na ka shispa ka jing hap slap ka long 9 millimeters ka sun beneng kan dum lo o bat kala bandon ka jing hap slap hatura shlong bat jowai Shuaban poi shi ko bakut jong katuk kubor ngini pek biang sa sien ya kimat makongsan. Beliau Menteri Rang Ba ke Jelau Konrad ki Sangma ya ko office ke NCC 41 battalion ha Cherangre. Nangjur ka jinge kenat halapangap. Basya khang kerep kriang. Nyelap election ukertong ke NPP u Dr. DRL Nonglaj Hamau Hati Ribhoi na kebenta ke election Shiteng Samoy. Bat kiu biang kedor umpenyang ha kenong ba jong keri da kendai pau naya shilita.
parlok kat tungi la pois bekut jung tup kubo jung min tagajan miet ngin se syam yang pilasai ke sengi haga juk kubo kubi shiboni kubo jung pibaro bat tiasuk